ko hanmen ko para ha u Jesus Christ menta ngiem ha kane ka perthai lane ka juk technology ka ba ngi khot kat ka ba phikwa kat ka ba phidon kam phila ban yo ha ka jaka ka ba phiyeng ha ka jaka ka ba phishong lada phikwa ki jan phila ban order kin sawan bait haying jungphi lada phikwa ki jingbam kin wan bait hakmat jungphi hajan jungphi phimdon kam shu ban lej shaki yo lane shaki dukan lada phidon kam ki doktor phila ban shu order lane ban phun lane ban phawan yeki haying jungphi phi olut na dong shadong menta ka prathai ngila ban yo ha ka chaka ka ba ngiyeng wat ha ka bam gade ha bang yitiu ngi shat haying ru men shwa ha bang yishat ngi ha baab da kenta ban i henry menta pat tang simenit armenit ngila yo ik jingbam haying jungi kanai gade ka prathai ka ba ngi im menta ban ngi ha bang ngi im kum kanai ka juk kum kanai ka prathai ka ba menta ngim don shu kata ka jing ya sha ngim la shu ban ya sha ya ki jing ngim la shu ban ya sha ya ka ka ba ngi yo mat ha ka jing im ka jungi ngi kwa babaro ha ka jing im ka ba ngi im menta ngi kwa ban yo hangto mar hangto hi ha ka juk ka por ha ka juk ka klimat shisha ha bangi pe yala ka jong ka jing im pamaroi ngim don shu ka ne ka jing la ban ya sha ya kanu ka bangi kandu ha ka jing im hanrei ha bangi pe ha ka gospel ka bamanta ka sngi kane ka riu ka kanthei ka bawan shau jisu ka bawan ban kerpat yo jisu ba ka khun jong ka ba sha kem ksoj bad ka don ha padeng ka jing pangjur kali kerpat yo jisu habau jisu yo sngew ke jingkhot ke jingkerpat ke jungka ya ka ud ka nam baka ka labu khmat jungu u jisu shem snap usngap hanrei shem patiau shem la jubab shem la ai ya ka ka ba kapan pen ban u jisu u ang yaka yang ala pha ban watang na ka banta kito ki khun Israel ki pelaja hanrei kem walada kam dei kanong Israel ne ka khun Israel maka kam shem la sange ban kerpat yau jisu bau jisu unwan ban kta ya ka khon jungka bakan yo jingkot habangi pe ya ka jing im jong ka ne ka reu kan thei ne ka kan thei ka bang yo sngew ka gospel ko hanmen ko para ka khot ka weri ngai phi ba manga ma phi ngim dei ban sange ban duai lande ban kerpat hakma do trai haba ngiwan ban duai hakma do trai habangi kerpara khmadu trai ngimyo kajubab yu ngi kan randin no ngi phed no jungai no hajaka bangi nang pan scam ya kata ka jing kerpar ka jungi ha ka jaka bang anang yai rahem ha ka jing duai ka junga pan ban ngalai phai no shaki wei pat ki jat jin thau pan ngalai phai pat shaki wei pat ki ble hanrei kanai ka kan thei ka yithu yanga bade phi ngi dei ban yai ne ha ka ka ba ngi le khamta me ha ba ngi don ka jingej ho trai ka ne ka ru ka kan thai ka don ka ta ka jingej ho trai ha ba ka don ka ne ka jingej kam kwa ban pen le no ya ka ta ka jingej ke jongka namar ka snu thu shai ba ka jingej jongka klam ka jingye sha ba klam kita ki kam ka ba ka le ka jingej jongka kan long ka pano badu trai ru tip shai menta kane ka briu ka don ka jingej hanrei usngu kwa ya ka bakan nang le ka ke khnang baka jingej jongka kanang rkhem khnang baka jingej jongka kanang scam den mata ka daw ba marsin wan u jisu klam jubab u klam ai ya ka baka pan utrai u yo ya ka jing don kam jonga ba jongpi kumbau yo kumbau tip ya ka jing don kam jongka ne ka briu u yo ka jing don kam jonga jongpi kumbau la yo ya ka jingej jong ka ne ka breu klempe putrai utip u yo ya ka jingej ka ba manga ma phi ngidan hanrei habang yuan khma jungu teng ngim yo mat ya ka bor jungu teng ngim yo mat kita ke jing kta ke jungu ha ka jing em jungi kumha ka to ka por ngide ban kan mau ya ka ne ka gospel ka ba manta ka sngi ko hanmen ko para ka jingej jonga ba jung phi kam lar kam klem kajing yasha bat klem ki kam kane ka kan thei
kaya sya ya kita gijing tenju jong utrai. Kaya sya ya kita gijing bom sunyew jong utrai ya kekerpat ya kekerpan ke jengka. Utrai syam lasngap kelam ai gijing terwa jengka ha kato kepor Henry kanang yai mare kanang yai perta kemad utrai. Ngiru kain ko han men ko para ngidei ban le ha kanai korkom. Ngim dei ban sange, ngim dei ban kenrandin, ngim dei ban petno ladau utrai sngap ya gijing duai jungi. Ladau trai syam ai yak ba pipan yak ba pidon kam hakato kepor panban nginang dei susu ban penjeleu ya kata ka jing duai jungi hu panban nginang dei susu ban penbon ya kita gijing duai kiba ngidei ban duai hakma jungu bat habang duai rangkat baki kam gijungi klempep utrai sngap yak ba pipan pimdon kam ban pan lada mapi pidon ka jing esya lada mangama pingiran kan ka jeng sya balada ngi leki kam ki babah ke jeng ke jengi ngimdon kam pan ke jeng sya utrai ulai ilot utrai saai ke ba utrai kwa nangama no pi ko han men ko para kadai kane ba mangingin ya sya habaro ki jeng syam jeng kendo jengi ha ke jeng bat bangin le ki kam ki babah rengkat bat ke jeng sya jengi den mata kadau ha kan ke sngi ko han men ko para token wala dang ha kan ke juk ke perthai ke ba menta ke bala ban ayengi ke jing snubha ke bala ban ayengi marmar hang to ya ki bangi kwa ya ke bangi don kam ya ki bangi yo i ha ke jing hanrei token ngin klet ngin bu ya kan ke juk ya kan ke perthai ke jing ba menta hanrei ngin yaine ha ka ta ke jing sya bat hakikam babha ke bangi de ban le ha ke jing ba man la ke sngi jijar khabrep ki khmat jung phesipor duai badai ti yelade how try ai bo try ubal ip kena ke jinget unang penraham ya kata ke jinget ke jungpi lengba ke jinget sya ke bama pi yai don ha ke jing ai bo try unang penraham ya kata ke jinget ke bawal ip lengba ki kamba bah ke ba pi le ha ke jing jungpi paman la kesngi pan ke bor no try pan kajing Krisyan now try pan kajing Shai now try and yau Jesus Christ junam la junam amen.